Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Herin Lyngdoh Nonglait, kaba i dang sah ha hospital, ba in ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad jong Very Power, Sumar Power, Lachuman bad baroh ki mynsiem. Duwai ruh na ka bynta James Walang, ba don ha ka hospital, ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah ha ka bynta jong ka pancreas. Duwai na ka bynta Nafisisha Kharkongor, ba don ka jingshitom, ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Snow Siemsat, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah shkor. 138. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingpang, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynnoh ïa U Trai, na kam bam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur, sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingpang, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba kyrpad na ka bynta ki jingpang jingshitom, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai ruh katba ngi dang don ha kane ka aïom Lent, ka bor Jisu yn paw ha ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh mynsiem ban kylla kaba mut, ngin ïoh mynsiem ban pynbeit pynryntih ïa ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Bun sien ngim kitkhia bha ïa ka hukum jong U Blei, ka jinghikai jong U Jisu. Bad ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, lada ngi kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, lada ngi ïaid ïa ka lynti jong U Blei, ngin ïoh jingkyrkhu kyrhai halor jong ngi. Bun sien ka pop ka khanglad ïa ngi ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Ka jingleh sting jong ngi ïa ka hukum jong U Blei ka khanglad pynban ïa ka jingroi jong ka jingaiei bad ka jingkhuid. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi ban long kiba kohnguh, ban long kiba peit janai ïa ka jingim mynsiem jong ngi, ban long kiba shim khia ïa ka jingkhot jong ka bneng ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ngi. Pynlong ïa ngi ki khun kiba kohnguh man ka khyllipmat. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Khamtam eh ka Maria Theisotti ba la ïeng ha ka kjat jong ka diengphna bakhuid Jisu Khrist. Khamtam eh ha kane ka aïom ngi donkam ban pan jingïarap na ka Maria Theisotti ban puson halor kane ka aïom. Ngi duwai ruh kham kyrpang na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Renewal Centre. Ngi duwai na ka bynta ki father, ki sister baroh ba trei hangne bad ba la trei bad ngi, kumjuh ruh ïa baroh ki co-worker, ki nongrwai, ki nongtem, ki nongïasaid, ïa ki nongleh bha. Don bun ki hynmen ki para kiba ïarap sbun mynsiem ïa kane ka centre haduh mynta. Ngi duwai na ka bynta ka jingsbun mynsiem jong ki, ba kin ym kyrduh ei ei ha ka jingim jong ki na ka bynta ka jingïarap ïa ki kam U Blei, ka ktien U Blei. To ai ko Blei ba isynei ïa ka jingïada jong me hapdeng ka jingtlot jong ngi, khnang ba ma ngi kiba rakhe ïa ka sngi kynmaw burom jong ka Kmie bakhuid jong U Blei, ngin lah da ka jingïarap jong ka jingïasaid lem jong ka ban kit joit na ki pop jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Deuteronomi. U Moses u la ong ha ki paidbah: Mynta ka sngi U Trai U Blei jong phi u la hukum ïa phi ban leh ïa kine ki aiñ bad ki riti. Namar kata phi dei ban phikir ban pyndep ïa ki da ka dohnud jong phi baroh bad da ka mynsiem jong phi baroh. Phi la pynbna mynta ka sngi shaphang U Trai ba u long U Blei jong phi, bad ba phin ïaid ha ki lynti jong u, bad phin rakhe ïa ki aiñ jong u, bad ïa ki hukum jong u, bad ïa ki riti jong u, bad phin shahshkor ïa ka ktien jong u. Bad U Trai u la pynbna mynta ka sngi shaphang jong phi ba phin long u paid jong u hi, uba u la kular ïa phi, bad ba phin rakhe ïa ki hukum jong u baroh, ba un kyntiew ïa phi halor jong ki jaitbynriew baroh ba u la thaw, ha ka jingïaroh, ha ka nam bad ha ka burom, bad ba phin long u paid ba kyntang ha U Trai U Blei jong phi, kumba u la kular. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 814. Salm 119, nombar 814. Sngewsuk kito kiba ïasngew ïa ka khubor, kiba bat ïa ka da ka dohnud kaba bha bad ba kohnguh, bad ki ïaineh haduh ba kin da seisoh. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit bad sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong, phin ïeit ïa la u para marjan bad phin isih ïa u nongshun jong phi. Nga pat nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi bad to duwai na ka bynta kito kiba leh beiñ ïa phi. Kumta ba phin dup long ki khun jong U Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha kumjuh. Bad u pynhap ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bym hok. Namar lada phi ïeit tang ïa ki briew kiba ïeit ïa phi, phi ïoh bainong aïu? Hato wat ki nonglum khajna kim leh kumjuh? Bad lada phi khublei tang ïa la ki para, hato phi la leh ei ei kaba kham pher ban ïa kiwei? Hato wat ki Jentil kim leh kajuh? Phi dei namar kata ban long kiba janai, kumba U Kpa bneng jong phi u long uba janai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi shait ïohsngew bun bun sien kane ka jinghikai na kane ka bynta jong ka Gospel. Ban ïeit ïa ki nongshun jong phi bad ban duwai na ka bynta kiba leh beiñ ïa phi. Bad kane ka long ka bynta kaba bun ki Khristan kim lah satia ban im ruh, bad bun ki Khristan kim ju im ruh ha ka jingim jong ki. Lada ngi puson ha ka jingim jong ngi, lada ngi shong ban kheiñ katno ngut ki briew ki sngew jngai na ngi, ne na katno ngut ki briew ngi sngew jngai na ki, ngi lah ban ïohi kumno re kumno 10 ngut, ym duna 10. Ngim ïeit ïa ki. Ne ngi kwah hi, lada ngi peit bniah, ngi kwah hi ban kiar na kum kita ki briew. Teng teng ngi ong ngam banse ban kren bad uta u briew, ngam banse ban peit ïa uta u briew, ngam banse ban ïatreilang bad kita ki briew. Ngi don bun ki jingbym banse ha ka jingim jong ngi. I have it. Nga dei ban im. Lym kumta ngam don lad ka lynti. Lehse don ki ha ki ïing ka sem jong ngi, u pa u ong ngam banse ban im bad ka. Namar ngi leh kumno nga la ïathoh bad ka. Lehse kaloh kan ong ngam banse ban im bad u, wat lada u leh ki kam kiba sniew palat. Leh kumno nga la ïathoh bad u Blei. Lehse ki khun ruh ki pyrkhat kumne. Leh kumno la ka da kine ki kmie ki kpa te nga hap ban kohnguh ïa ki. Lym kumta, lada don kawei pat ka lad ngin ym treh satia ban im lang bad ki. Ha kane ka dur don bun ki khana kaba ngi lah ban buh ha khmat U Blei bad ha khmat ki briew, halor ka jingshem, halor ka jinglap jong ngi, kaba ïadei bad ka jingïadei jong ngi, kaba ïadei bad ka jingim kaba man ka sngi. Bad u Jisu pat un peit ïa ngi bad un kylli, hato phi la ïeit ïa u nongshun jong phi? Hato phi la duwai na ka bynta kiba leh beiñ ïa phi? Bad nangta u Jisu u ong, lada ngi leh bha tang ïa ki briew kiba leh bha ïa ngi, wat ïa ki nongkrong khajna ruh ki leh kane. Ki nongpop ruh ki leh kane. Wat ïa ki briew ba nym pynïap briew, lada kylli ïa u balei phi leh kumne, namar ba uta u briew u la leh sniew ïa u paralok jong nga. Namar ha ki ruh ka don ka jingïeit malu mala. Wat ïa ki briew kiba leh sniew palat ruh ki don ruh ha la ka jong ka hok, balei ki leh sniew kum. Hynrei u Jisu u ong, ka jingim jong ngi ka dei ban long kaba palat ïa kine kiei kiei baroh kaba ki briew ki pyrkhat. Ha ka ktien Greek ngi don kawei ka kyntien teleios, teleios. Teleios kaba mut ka ïeng na ka bynta ka perfection, na ka bynta ka jingjanai. Teleios ha ka ktien Greek ngi ong ha ka phareng flawless. Khlem kano kano ka jingduna. Khlem kano kano ka jingtyngis. U Jisu u ong, ka jingïadei jong ngi ka dei ban long teleios. Ka jingim Khristan jong ngi ka dei ban long teleios. Lada kam dei teleios, ngi lah ban sngewthuh ka don jingduna. Haba nga shong duwai, lada nga pyrkhat nga don bun ki briew ïa kiba ngim lah ban kren ne map, nangta nga ong kam lei lei, ngan im kumne beit, kata ka mut ngam don teleios ha ka jingim jong nga. Ngam don teleios namar ba haba nga shong duwai nga kynmaw ïa kiei kiei baroh kaba nga la leh ha ka jingim jong nga pyrshah ïa ki hynmen ki para. Wat kata ruh ngam shym la leh ei ei ban pynbha ïa kata. Kaba mut teleios kaba u Jisu u ong ka demand, ka dawa na ngi ïa ka jingjanai hapoh jong ngi, ka jingkylla kaba pura. Kaba mut, haba nga duwai ha khmat u Jisu, ngam dei ban don kano kano ka jingdud haba nga pyrkhat uta ne kata ha ka jingim. Haba nga ïohi ïa ka dur ka dar jong ki, lehse ka wan paw ïa ka dur ka dar jongno jongno ha ka jingim jong nga, ngam dei ban don kano kano ka jingpyrkhat ba pyntyngit ïa nga halor uta u briew, halor kata ka briew. Ka jingpyntyngit ka lah ban long jingdom, jingbitar, jingbishni, ne kano kano ka jingbrai. Lada haba nga kynmaw ïano ïano ha ka jingim jong nga, ka wan kano kano ka daw jong ka pop ha ka jingim jong nga, ngam don teleios ha ka jingim jong nga. Ngam don teleios. Khlem kane ka teleios, ka jingim Khristan jong ngi kam pat long kaba pura. Nga don bun ki jingtlot, nga don bun ki jingduna, nga don bun ki pop. Wat haba nga ong nga long Khristan ba janai tam. Kaba mut Jisu u ong, to long kiba teleios. Nangta, teng teng ha ka jingim jong ngi ngi ïohsngew, ki briew ki ïajan bad ki briew kiba ïasyriem bad ki ha ki kam ki jam, ha ki khana ki kren, ki sngew jan bad ki, ki ïatreilang bad ki. Bunsien lada ngi peit, man pa iwei pa iwei ba sngap ïa nga, phi donkam ban puson. Hato don ne em ki briew ha ka jingim jong phi, na kiba phi kwah ban kiar? Dang don ne em ki briew ha ka jingim jong phi, na kiba phi kiar barabor? Phim treh ban ïatreilang bad ki. Lehse ha ki ïing ki sem jong phi katba phi ïa imlang, lehse phi ki kmie ki kpa, phi don katto katne ngut ki khun phi kham ïeit, don ruh katto katne ngut ki khun lehse phim kwah satia ban ïeit haduh katta katta. Lada phi don kata ka jingsngew hapoh jong phi, phi dei ban sngewthuh phim pat don teleios hapoh jong phi, phi don jingduna. Haba pyrkhat ïa ki marjan marpa jong phi, lada phi ong kata ka kong ka biang, uta u briew u biang, hynrei kita ki ïing ki sem ngam sngewtynnat, kaba mut phim don teleios. Phim pat don teleios, namar phi don jingduna. Na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu u buh ha khmat jong ngi ïa kane ka hukum, ïa kane ka jinghikai, ba ngi donkam ban trei man ka khyllipmat, bad ngi donkam ruh ban puson man ka khyllipmat, hato don ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi, kano kano ka daw kaba khanglad ïa ngi na ka ban ïeit ïa u Jisu, na ka ban mane ïa u Jisu. Bad ha kine ki sngi nga la ïohsngew shaphang uwei u briew, shaphang jong u baroh ki social media ki kren beiñ, kren tad burom ïa u, ki la kren laiphew rukom wat haba um pat leh ei ei. Baroh ki briew ki peit ïa ki news, ïa ki khubor na ki social media, kin bishar pynrem ïa u, namar ha kata ka dur ki social media ki la pyni ïa ka paidbah ba une u briew u long ba sniew tam. Hynrei da ka jingshisha kam dei kumta. Um pat don kano kano ka jingduna, hynrei ki social media ki la pynbriang ïa ka khubor ba sniew halor jong u. Kane ka dei ka rukom leh mynta jong ki social media, kino kino ki khubor kaba pynbriang ha ki TV, haba phi peit ha kano kano ka social media, phin ïohi lada ka social media ka don kano kano ka jingmut shalyndet, ki lah ban pynjah burom ïano ïano ha kane ka juk kaba mynta. Bad une u briew u la wan paw hadien katto katne sngi. Bad kaei kaba nga sngewtynnat tam na kaba u la ong ka long, ngam dom ïano ïano, ngam isih ïano ïano, namar phi la leh kumne. Bad nga la duwai na ka bynta jong phi mynnin, nga la duwai, nga dang duwai na ka bynta jong phi mynta ka sngi, bad ngan sa duwai ruh na ka bynta jong phi lashai. Ban ong kumne, wat haba u dang ïaid hapdeng ka jingeh kaba palat, ka long ka dak ka shin jong ka teleios. Lada ngim don teleios, haba ki briew ki leh beiñ ïa ngi, kumno nga lah ban ong, nga la duwai na ka bynta jong phi mynnin, ngan duwai na ka bynta jong phi mynta, ngan duwai ruh na ka bynta jong phi lashai ruh. Kata ka mut, um shym la ong ba lada nga lap, phi la long kumne, ngan sangeh na ban duwai, um shym la ong. Wat haba nga lap ïa ki jingeh ba bun ha khmat jong nga, nga rai kut ma nga ban im ha ka jinglong teleios. Bad ngan ym hiar noh na kane ka kyrdan, wat lada ki briew ki kawang maw ïa nga. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkhot ban long Khristan ba janai. Kane ka dei ka jingkwah jong u Jisu. Ngi dei ban ïasyriem ïa u Jisu, wat haba ngi don jingeh kaba palat ha khmat jong ngi. Ka jingkhot jong nga bad jong phi ka long ban ïasyriem ïa u Jisu ha kiei kiei baroh. Wat haba ngi don jingeh, wat haba ki briew ki bishni ïa ngi, wat haba ki briew ki leh dusmon ïa ngi, ngi hap ban ïasyriem ïa u Jisu. Ngi dei ban ïadei dur bad u Jisu ban pyni ha ki, wat lada phi leh kumne ïa nga, nga dang duwai na ka bynta jong phi, namar nga don ka jinglong u Jisu. Nga don ka jinglong u Jisu ha nga. Ko hynmen ko para, ha kane ka Lent ngin pynlut kham bun por ban ïasyriem bad u Jisu, ban ïadei dur bad u Jisu. Lada don kano kano ka jingduna ha kane ka teleios ha ka jingim jong ngi, ngin nang duwai ba ngin long kiba janai kumba long u Pa bneng. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynjanai ïa ngi, namar me khot ïa ngi ban long teleios, ban long kiba janai, ban long kiba lait na ka jingduna baroh. Pynjanai ïa ngi hapoh ka dohnud ka mynsiem, ba ngin dup lah ban kyrkhu ïa kiwei, ba ngin dup lah ban pynjanai ïa kiwei da kaba kylla long teleios na ka bynta jong me. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ngin dup long ki khun kiba im janai ha khmat U Blei. Nga ngeit Ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khan ha ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 385. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba ngi kynmaw burom ïa ka kmie u khun jong me, ngi kyrpad ko Trai ba ka jingtyrwa jong kane ka jingkñia kan lah da ka jingpahuh jong jingaiei jong me ban pynpoi ïa ngi sha ka jingjanai kum ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongpyrto bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha kiba duk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllienbha ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei Hipai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei sha jrong. Hosanna ïa U Blei junom. duwai na ka bynta ka jingwan khia jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngi duwai naduh ka dohnud. Ko Trai, pynlong ïa ngi teleios ba ngin lait na baroh ki jingtud kaba ngi don mynta. Ngin ym isih, ngin ym bitar, ngin ym khia na ki briew ba leh beiñ ïa ngi. Pynban ngin duwai, ngin ïai duwai mynnin, mynta bad junom. Kane ka long ka jinglong jong U Jisu. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid, pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program jong ngi, program jong ka Center Inner Healing Retreat ha ka taïew ban wan. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba kyrpad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Don bun ki briew kiba don hapdeng ki jingeh ba bun jait. Khamtam eh phi baroh kiba shim bynta ha kane ka online mass. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong phi ba ka bor Jisu un nang paw ha phi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ba la pynjanai ïa ngi, ba la pynlong telos ïa ngi da kaba kit ïa ki pop jong ngi baroh. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. sha ka jinglong ba janai, da kaba kiar na kiei kiei baroh ba jong ka kynja pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, me la tyrwa ha ngi ïa ka lad ka lynti lyngba ka met bad ka snam jong me, ban long ki teleios kumba me long ka teleios halor ka diengphna. Bad me la duwai na ka bynta ki nongshun, me la duwai na ka bynta kiba leh beiñ ïa me, bad me la kdup ïa ki baroh, bad me la pynlong khuid ïa ki. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, ngi kiba tlot bor ha bun ki bynta jong ka jingim jong ngi, ha ka pyrkhat ka pyrthai jong ngi, ha ka jingpeit jong ngi, ha ka jingbishar jong ngi, ngi pynrem ïa kiwei. Jisu, pynkhuid ïa ngi mynta. Kner ka kti jong me halor jong ngi, ba ngin dup ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem mynta, lyngba ka jingïeit jong me, lyngba ka bor jong me, lyngba ka jingaiei kaba tuid na ka krum jong me. Jisu, kyrkhu ïa ngi, pynsleh ïa ngi, pynjanai ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. La, la, la. Haleluia, haleluia, haleluia. La, la, la. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, katba ngi duwai na ka bynta ka jingpynjem pura, na ka jingpynshitom shipor, ngin nang duwai ba ngin dup lah ban ïehnoh kino kino ki jingtud, kino kino ki jingwit kaba ïadei bad ka jingïadei jong ngi bad ki briew, namar ka jingdom ka jingbitar. Ai ba ngin nang ïoh ka jingpynjem pura halor kane ka bynta jong ka jingim jong ngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingïeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, ba da ka thylliej jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthai, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kita ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Amen. To ngin ïa duwai. To don lem ko Trai da ka jingïeit kaba khlem pud, bad kito kiba me la bsah da ka jingmaïa jingblei. Bad to synran da ka jingpyntngen ba pynkhiah ïa kito kiba me la pyndap da ki jinghikai ba kynja bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To ai ba ka jingkyrkhu ïa kaba ki la angnud kan pynkhlaiñ ïa ki ringeit jong me ko Blei. Ba kumta, da kaba kim kynriah lano lano na ka mon jong me, kan pynkmen ïa ki barabor ha ki jingai sbun jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 60. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.